Ïa ka shap ka jong ka party ban pynskhem, ban pynthymmai biang ïa ka jingkut jingmut jong ngi, ba ngin nang ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ nangne shakhmat ïa ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Ïa ki paidbah nongkyrshan kiba ïeit eh ki jong ngi na kane ka District West Jaintia Hills District bad kumjuh ruh nangne napoh Nartiang constituency. Te kum ki nongïalam jong ka party bad na ka liang ka jong nga shimet hi, ngan ym lah khlem da ainguh ïa U Blei, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar, uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, uba pyni ïa kata ka bor bad ïa ka jingkhraw ka jong u haba ngi ngi shaniah ha u. Kane ka dei kaba ngi sngewtynnat ban kren bad ban pynpaw, ban ainguh ïa U Blei, uba la ju don ryngkat bad ngi, uba la da kyrkhu ha ki liang baroh. Kam ju don kano kano ka bor kaba lah ban pynwit ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kam don kano kano ka bor kaba lah ban pynsangeh ïa ka Voice of the People Party. Namar ka kti ka jong U Blei ka don ryngkat. Namar kum ki nongïalam ngi shaniah ha U Blei. Bad ngi kwah ruh ba ki paidbah, ba ka jaitbynriew kan shaniah ha U Blei. Te na kata ka daw ngim lah khlem da sngewnguh eh uba la ai kane ka mariang kaba sngewtynnat, kaba pyngngad, ba pyllait ïa ngi na ka jingpynwit jong u slap, ba u la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party, kumne ngi la lah ban tyllun. Te kumba la ong, ka jingwan ka jong ngi ka long ban ai khublei. Ha ka jingshisha kane ka dei ka sngi kaba i Doctor Ricky A J Syngkon, iba long u secretary jong ka party bad iba long ruh u MP uba ma phi ki paidbah phi la jied, i la dei ban don ryngkat. Hynrei ka don noh ka session shapoh Parliament, in dang hap ban don shathie haduh ba kan da kut. Te nga da kyrpad ba phin ym sngew buh khoh ïa ka jingbymwan ka jong i, kam dei ka jingleh khnang, kam dei ka jingkwah ban kiar, hynrei ka dei ban pyndep shuwa ïa ka kamram ba la bynshet ïa i. In hap ban don hapoh Parliament, in hap ban pyndep ïa ki kam kiba bun kum uta u MP uba ki paidbah ki la dep ban jied. Te naduh ba u Prah u la jop ha kane ka MP, kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ka long, la rah ïa ka burom jong ki para Pnar ka jong ngi. La rah ïa ka burom jong ka Jaintia Hills sa shisien pat. Namar balei? Shuwa ïa kata, kumno ki pynsngew? O, khlem pisa te wat tur phi sha Jaintia. Ngi kiba nud tur la ka tur jop pat mynta. Dei ne ym dei ne? Ka dei namar bym don kiba pynsngewthuh. Ka dei namar bym don ba pynshai. Ki paidbah ym dei ki paidbah kiba bieit pisa. Hikai hi u paidbah da ka pisa, da la pan pisa pat u paidbah kynnoh ba u paidbah ba bieit pisa. Em, ym dei u paidbah ba bieit. Dei ne ym dei ne? Ym dei u paidbah ba bieit. La pynhikai u paidbah ba un long kumta. Te ngi la wan kum ka party da kawei pat ka jinghikai. Ka jinghikai kaba bha ban pynlait ïa ki paidbah na kata ka jingmut ka jingpyrkhat kaba sngewthuh bakla. Ban pynbeit ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah. Ban hikai ïa ki kumno ba ngin ïadon bynta ha kata ka saiñ pyrthei, ka saiñ hima, ka saiñ sima. Da kaba ngi ïaid da ka jingsngewthuh, da kaba ngi ïaid da ka jingshemphang, da ba ngi sngewthuh shai ïa kaei kaba ngi dei ban leh kum ki paidbah. Bad shisha u paidbah, u paidbah uba sngur, u paidbah uba lui lui, uba la shah ïalam bakla, u la ïohi biang sa shisien ïa ka lynti kaba beit bad ïa ka lynti kaba bha lyngba ka Voice of the People Party. Dei namar kata ka daw, wat nangne na Nartiang constituency, ki paidbah ki la ai ïa ngi haduh 19,346 vote. Bad haba kheiñ kyllum, haba kheiñ kyllum kiwei ki party baroh naduh u NOTA, u Prah, haba kheiñ lang ïa ki kiba pyrshah, katno ngi dang tam? Ngi dang tam sa 3,391 vote. Kane kam dei ka jingjar ryngkat. Kane ka dei ka jingsngewthuh ka jong u paidbah ïa kata ka lynti kaba eh bad ïa kata ka lawei kaba dum na ka bynta ki khun ki kti kiba ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Te kaei kaba ngi don ban ong ka long, ngi wan hangne ban ai khublei, ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh. Nga tharai kam pat ju kham ja koit ba hadien jong ka election ba ka party lane ba kita ki nongïalam kin wan ai khublei ïa u paidbah. Phi dei ban ïoh ïa ka burom kaba phi dei hok ban ïoh kum ki paidbah nongkyrshan. Te ngi wan ban ai burom ïa phi ha kane ka step kaba mynta bad ruh ban kyntu ruh kynmaw. Kynmaw kawei ngi hap ïa kynmaw lang baroh. Baroh ma phi kiba la don bynta ban pynjop ïa ka Voice of the People Party. Phi hap ban kynmaw ïa kawei bad kata ka long ba ka jingjop ka jong ngi ha kane ka MP election kam dei kaba kut, hynrei ka dei tang ka jingsdang jong ka jingïaid lynti. Kynmaw bha, ka dei tang ka jingsdang jong ka jingïaid lynti. Mynta kane nga la kren hangtei hapoh Jaintia Hills. Hangtei nga mut ban ong hapoh Jowai hangtei, hapoh Ïew Mawsiang. Nga la kren, nga ong ba kane. Nai la se sngap, sngap nai la. Kane ka election MP, ka MDC kaban wan, bad ka MLA kaban wan, ka long thik kum ka jingïamareh relay race. Relay race. Kaba mut katu ka jingïamareh kaba don lai ngut saw ngut kiba ïashim bynta na kawei ka team. Te ha kane ka jingïaleh mynta kane ngi la tam mut u nongmareh uba nyngkong lada ngi sdang naduh ka MP election u la tam haduh 3,70,000 tam ïa uta uba bud nadien jong u ba ar. Te ngi dang dep tang kawei ka round ha kata ka relay race. Kan don sa kawei ka relay race ba kata ka dei ka MDC election. Une lane kine baroh ki kyrtong ki jong ngi ki dei ban kham tam kham bun shuh shuh. Namar ki la ïoh tam lypa 3,71,000. Ka dei ne em dei ne? Bteng na kata ngin nang mareh kham stet. Bad da wan ka election 28, utei uban ïashim bynta ha ka MLA election un mareh kham stet bad ka la kham pynsuk ïa u bad ngin ïoh ban bat ïa ka bor synshar ha u snem 28. Kata ka dei ban ong ka jingkut jingmut jong baroh kine ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Ngi la jop don burom ha ka round kaba nyngkong ha kane ka relay race, ka jingïamareh kylliang ha kaba ngi la ai une u dieng uba u MP mynta un ai pat, mynta ngin ai ha kine kiba ïaleh MDC. Bad nga ngeit ba u paidbah, ba nga tip hi ruh ba ngin kham jop bun ha ka MDC election. Balei nga ong kumta? Namar nga la ïakynduh ïa kiba bun bah ki briew haba nga leit kylleng kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi baroh ki constituency. O ki rhem palat ïa ka VPP. O ki la kwah palat ban kyrshan Prah. Tangba ki ong kumne, em ngi te MDC ngin ai beit noh ha u Prah. MLA ngin ai beit noh, tang mynta te ngi dang don ha ka Congress. To sha Delhi ngin dang jied ïa ka Congress, ïa mynta ba ngin ïa khlad lok noh syndon ngin ai lad sa shisien. Kiba bun bah kum kita kin ïasnoh bad ngi ka Voice of the People Party. Dei namar kata ka daw nga ong ngin kham tam shuh shuh. O phi la i kumno ba ka sorkar ka la leh. Namar ki la sngewthuh ba la ïoh paidbah ki la nang mih phi ha kine ki sngi ki briew kiba kren kumno. Namar kata ka daw phi lah ban lyngngoh, phi lah ban lyngngoh dei nga shu i bha te uto u Bah Ardent. Ong i bha te uto ha ki meeting jong ka VPP. Kumno la da kren mynta kumto. Ani u la kren pyrshah bha mynta. Lada kiba stad te ki sngewthuh, lada ki bym da kot bor ki ong te imat tu Bah Ardent bym long shisha imat. Ha? Imat kitu ki nongïalam VPP ki leh shisha imat. Haba tlot bor ka rukom pyrkhat, hynrei ngan ong ïa phi. Ha por ba ngi seng ïa ka VPP ngi don khyndiat ngut. Ha ka por ba ngi leh election ngi ïoh tang 18 ngut ki candidate. Namar ym don uba sngew ïahap ïa kata ka lynti kaba ngi tyrwa ba ngin leit sha u paidbah tang da ka jingpynsngewthuh ba ngin leh pyrshah ïa kata ka bor pisa. Nangne na Jaintia Hills lei ngi ïoh ban pynïeng tang ïa u Ma Dami, u samla rangbah uba shynrang mynsiem, u bym salia wat tang marwei ruh, uba leit kylleng kylleng. Oh, katu ka por nga shu peit shisha kum u nongïalam, nga peit ïa une u samla rangbah jong ngi. Oh, nga sngew, nga da ka wan kata ka jingsngew kaba khleh ha nga. Shiphang shiphang nga sngew sngewsynei ïa u, shiphang shiphang nga sngew sarong ba u shlur u leit beit marwei ban pyrta. Hynrei ngim ïoh. Balei? Namar ba bun ki sngew ba kata ka lynti ban ïaleh election khlem pisa ka long kaba bakla. Ynda la dep ka election ngi jop saw ngut, lyngngoh lut ba jop i Bah Hibing napoh Mawryngkneng, lyngngoh ba jop Bah Bright na Mawlai. Mo? Ïa nga ruh ki ong tip lah ban jop lah ban rem. La wan lei sawtau heh spah ba la shu pynbiang lut katba donkam te. Bah Ardent ba shu ïaid thylli beit tang da ka sur kren. Hynrei u paidbah uba stad u la ai ka jingjop. Hadien jong ka jingjop saw ngut kine ki MLA, ngi la pyrshang ban leh ïa kaei kaba ngi la kular ïa u paidbah. Ngi la ïasaid, ngi la rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Ngim ailad wat ïa u governor ban wan ban pyni ïa kaei kaei da kaba ñiewbeiñ ñiewpoh ïa ngi. Haba ngi dei ka jaitbynriew kaba kren ha ki jaka treikam da ka ktien phareng ban wan kren Hindi, ngi ïeng triang ban rah ïa ka nam, ïa ka dur ka dar jong ka jaitbynriew. Hangta ki paidbah ki sdang ban i. Bad ynda ki paidbah ki la sdang ban i ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka Voice of the People Party, o baroh baroh ruh la ïa wan mareh ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party. Te haba kwah ki briew ban pynïasoh ïa ngi, ngi lah seh ban ong em ïa phi, ngim shah, ngin shah, tang ito ngi pdiang lut ïa baroh. Tangba tang kawei ngi ong, tang kawei kaba ngi ong, lada phi kwah pynïasoh bad ngi ka Voice of the People Party da pynshong nongrim, da pyrkhat bha, da tip ïa ka nongrim ka jong ngi. Ynda phi la sngewthuh sa pynïasoh, wat ngim shu kwah ban shu khot ma ngi, hynrei ngi khot sngewbha da ka jingsngewthuh. Ngi kwah ba ki paidbah kiba pynïasoh bad ngi ki pynsngewthuh, kin pynïasoh da ka jingkut jingmut, da ka rukom pyrkhat kaba shai kaba beit katkum kata ka nongrim ka jong ngi ka party. Bad ngi la ong ruh, lada don kiba kwah ban ïaleh election, kiba don beit ka jingmut ban ong em, nga te nga rung ha ka VPP ba nga dei ban ïoh tiket beit, lada ngam ïoh tiket ngan ym treh. Ïa kum kita ruh ngi ong nai rung bad ngi, namar ngim lah ban kular lypa ïano. Ngin hap ban peit katkum ka kyndon, ngin hap ban tohkit ïa ka jinglong jong kine ki briew, ngin hap ban test, ngin hap ban examine ïa ka jingmut jingpyrkhat, ngin hap ban tip ïa ka dohnud lada ngi la. Voice of the People Party ka mih shakhmat, ngim mih ba ngi sngew hok, ngim mih ba ngi ong ba ngi kham hok ma ngi kiwei, ngim mih ban ong ba ngi kham bha ma ngi kiwei. Kham lah hynrei ngi mih ngi kren ïa kaei kaba don bad kaba man hapoh ka jylla jong ngi. Ngi kren pyrshah ïa ka bamsap namar ka don ka bamsap. Ngi kren pyrshah ïa ka jingduk ba ka don ka jingduk. Tang ba kren pyrshah ïa ka bamsap bad ba kren ïa ka jingduk, nong Bah Ardent u sngew hok. Kam don sha ka jingduk. Ka don, ym don ka jingduk? Ka don em ka bamsap? Tang ba kren ïa kata, nong ba nga kren sngew hok ma nga. Ngi hap ban wad balei ka duk ka ri ka jong ngi. Ngi hap ban wad balei ngi long kumne. Mano ba bamsap? Bam kita kiba don ha ka bor. Balei ngin len ïa ka jingshisha? Lada ngin jin la ïoh ïa ka sorkar kaba lait na ka bamsap, u paidbah un ym long kumne. Ngin da ïatih, ngin da ïawad, hynrei ngim kwah ban kynnoh. Ngi wer ïa u paidbah ban ong ai lad ïa ngi ka Voice of the People Party, ngin pynkhuid ïa ka bamsap. Ai lad ïa ka Voice of the People Party, ngin rat ïa ka jingduk. Ai lad ïa ka Voice of the People Party, ngin pynduh ïa kane ka jingleh bor. La ka long naduh na shnong na thaw, ha ki ïit ki hima, ki raid bad kumta ter ter. Ngi khlem wan ban ong nga, nga dei uba hok, nga dei uba biang ruh, em. Lada don, lada ma phi ki paidbah kiba ïeit ha kane ka ri ka jong ngi, phi dang ïohi ba don uwei pat u nongïalam uba kham biang, kawei pat ka seng kaba kham biang ban pyllait ïa phi na ka jingduk, ban ïaleh pyrshah ïa ka bamsap bad ban ai jingshngaiñ, ym lei lei da phi kyntait ïa ngi ruh. Ngim ïoh nong, ngim duh nong ei ei ruh, em. Tangba phi hap ban da pyrkhat bad da pynthikna shisha ba uta lane kata ka kynhun ka kham biang ïa ka Voice of the People Party. Hynrei ngi tip ba kum long, kumba ka long, ym don da kawei pat ka party kaban don ïa ki nongrim kiba khlaiñ bad kaban kren haba shit haba shai. Wat la katta ruh ha ka jinglong briew ngi sngew kam lei lei lut u paidbah u artatien ïa ngi. Namar ngim pat ïoh te, ngim pat don te ha ka bor ban shu ong, ngan shu ngeit beit katba kren u Bah Ardent te. Kam lei lei da ong ba ngam ngeit ruh. Dei hi ban artatien, tangba ban shu pynrem pat khlem pat i ruh kumno un pynrem mo. Na kata ka daw nga ju ong haba nga leit kylleng kylleng, kam lei lei da phi artatien ïa ngi. Tangba wat pat kyntait katba phim pat pyrshang. Pyrshang kein ha ka 28, pynkup bor kein ïa ngi. Kumba ngi la jop ha ka MP election, na ka 36 tylli ki constituency ngi la jop 32 tylli ki constituency. Bad ngam artatien, ba na ka 36 tylli constituency ha ka MLA ngin jop ïa ka 34 ka 35 tylli constituency. Nga don ka jingi kaba jngai ban nga i ba ngin poi sha kata ka thong lada u paidbah u ïeng skhem triang kumba ka long mynta. Ba wat sha Garo Hills mynta ka la don kata ka jingkwah ba ngin sdang ban leit ban pynshai lem ban pynsngewthuh lem. Hadien jong u 28 kein. Ynda phi la jied ïa ngi ha u 28, ynda ka Voice of the People Party ka la shong ha ka liang synshar, naduh uta u snem kein sdang ban bishar ïa ngi. Naduh uta u snem kein phi donkam ban peit bniah ïa ngi. Naduh u 28 peit kumno ngi ïaid, peit kumno ngi long. Lada phi i shisha ba kata ka jingïaid lynti jong ngi kam ïadei dur, kam ïahap sur bad ka jingkhmih lynti ka jong phi, phi don hok naduh 29 ban kyntait wat ïa kata ïa ngi ha ka election MDC. Kata ka dei ka jingstad kaba ngi kwah ban hikai. Namar kiwei kiwei kin ym kwah ba u paidbah un stad, kim kwah ba u paidbah un tip, kim kwah ba u paidbah un sngewthuh, ki kwah ba u paidbah un shu sngewduh jingkyrmen. Dei namar kata ka daw ngi leit sha ki paidbah, ngi shu ong ïa ki paidbah wat ju kren duh jingkyrmen. Namar ba kut ki paidbah ki ong ngin leh aïu, ngi dei tang u paidbah. Dei namar kata ka daw ngi ong phi don ïa ka bor. Bad kata ka bor kaba phi don, shisha phi la pyndonkam hok ha kane ka MP election. Bad nga tip tikna kiba bun ki nongmihkhmat shane kiba ju kren da kawei ka sur, don kiba kham stad ki la kren da ka sur kaba jem mynta ïa u paidbah. Don kiba ong, balei uto u paidbah u shu dom ïa nga phi? Haba nga la leh bha ruh ha constituency, haba nga la pynsiang surok bun tylli ki shnong, paidbah ruh u la kham stad ba hooid kein phi siang surok ba phi ïoh myntoi ïa lade te. Dei ne ym dei ne? Ka dei ka kamai jong phi te katu ka surok. Ka kam ïa ngi pat, ki kontraktor pat kiba ju ïoh kam kim ïoh kam shuh. Phi pynsiang surok ïa ngi katba ka pisa ha bank ruh ka nang bun ka jong phi, ym dei ka jong ngi. Namar kata u paidbah ruh u stad, u paidbah u shemphang. O kine mynta ki sdang ban ïa pynkulmar ïa u paidbah. U MLA barim jong Nongkrem, lada ngam bakla dei mynnin ka sngi. Dei mynnin ka sngi kaba u la pyrshang ban kynthoh mo ïa nga ban ong ba shaphang kata ka ILP. Hynrei ngam sngewdei ba ngan pynshai. Namar wat u riew paidbah u la sngewthuh kaei kaba ngi kren ïa ka ILP. Nga la rah ïa kane ka mat hapoh Assembly kum u MLA ban ïatai. Hynrei nga batai kumno ïa ka jingpynbieit jong ka sorkar MDA. Ki don kiba pyrshang ban ong, uto u Bah Ardent u kren ïa kata ka Article 371. Ngam sngew kwah ko ki paidbah ba ïeit ban pynlut por ban ïatai bad ki briew kiba ym ïa sngewthuh wat ïa kaei kaba ki pule ruh. Te kumno ngan pynlut ïa ka por ka jong nga ban ïatai bad ki briew kiba ym sngewthuh ïa kaei kaba ki pule ruh. Te namar kata ka daw nga ïeh ha ka jingstad jong phi u paidbah. Ïeng skhem, wat nym artatien ïa ngi kum ki nongïalam. Naduh ba ngi la ïaid lynti ngim pat kylla ïa kata ka nongrim ba ha ka por mynshuwa ngan kren da kumwei bad mynta nga kren da kumwei, em. La phi ong ïa ka ILP, la phi ong ïa ka Article kaba 371, ngim batai stad kum kita ki balia siang sdieh tang ban shu pynthame ïa u paidbah. Hynrei sngewtynnat ba mynta wat na pdeng jong ki riew paidbah ki la mih shakhmat ban batai ïa kita ki kyndon aiñ thik kumba ngi kren khnang ba u paidbah u nang ïoh jingshai. Kam sngewdei ïa nga ba ngan ong ba ka jingïaleh ka long hapdeng ka jingsniew bad ka jingbha. Ngam kwah ban ong ba kita kiba leh pyrshah ïa ngi ki dei kiba sniew, hynrei imat ka pyrthei ka ïalam shata. Kumba ong u Prime Minister jong ka ri Israel, u ong ba ka jingïaleh ka dei hapdeng good versus evil, kaba mut kaba bha pyrshah ïa kaba sniew. Ngam kwah ha ka jingshisha ban ong kumta, te imat ka jingtyllun jong ka por i ba kan ïalam shata ba ki briew kin ym salia ban ïalam bakla ïa u paidbah, kin ym salia ban thok. Te namar kata ngi kwah ban ong wat hangne ruh imat ka jingïaleh ka long hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Kaei kaba kwah ban tei bad kaei kaba kwah ban pynjot ban ym salia ban pynïalam bakla ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Te kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngin ïai pynlut por hapdeng ka jingbunkam ka jong ngi. MLA ki jong ngi bad ruh ban pyrshang ban bsuh. Haduh mynta ka don ka jingpyrshang ban pynpait ban pynpra. Namar tang shu i ka dur kaba pait kaba pra, u paidbah un shoh tlot. Dei ne ym dei ne? Lada u paidbah u i ba ka don ka jingpait hapdeng ki MLA lane hapdeng ka party, nga tip ba u paidbah un shoh tlot. Dei kata kaba ki kwah. Wat meng kane, haba i Bah Heaving, u briew MLA jong ngi na Mawryngkneng, u briew secretary jong ka parliamentary party jong ka party, la ai jingthoh sha u speaker. Namar la sngewthait te ba uta u speaker u pynkit, u pynkit shi pynkit ha ngi. Hana dei ba ai jingkyrshan ka VPP ba ngi sa thung ïa uta u leader opposition lane u nongïalam jong ka liang pyrshah ïa u Bah Ronnie. Ngi da lyngngoh ma ngi kum ka party haba ngim don bynta ei ei ruh em. Kumno wan pynsnoh ba ha ngi ka party? Lai sien saw sien mih kot khubor ba ka VPP shi VPP ka kyrshan, kat haduh ba u MP barim ngam tip nangno u ïoh ïa ka tyllong khubor. U ong ba o kine ki VPP te shiphang ki kren da kumwei, shiphang ki kren da kumwei. Haei ngi ai jingkyrshan ma ngi? Haei ngi don bynta? Namar naduh ka sngi nyngkong haba ngi rung hapoh assembly ngi ong ngim treh ban don sha ka liang pyrshah, ngim treh ban don sha ka liang synshar, ngin don hi tang ma ngi saw ngut ki MLA ha la ka jong ka nongrim. Namar ngim treh ban ïatreilang bad kiwei, namar ngi tip ba ki nongrim jong ki kim long kiba skhem. Te kumno ngin leh ïa don bynta ban jied ïa uta u nongïalam jong ka liang pyrshah? Hynrei ki pyrshang ban pynsngewthuh da kaba ai daw ba, o namar ba ïa u Saleng Sangma ngi la thung kum uta u chief whip hapoh ka opposition, namar ba la kyrshan da u Bah Ardent. Nga kyrshan shimet kum u MLA. Ka pher kata. Haba une u para MLA u ong ïa nga, Bah Ardent, please support ïa nga seh kane. Kam dei ka kam kaba ngi ngi don bynta, ngi ngi kham ïaleh ïa kata. Te long seh ba nong em, wat wan tur sha ngi VPP. Ka long kam khyllung kein. Phi donkam nga ong to, sa ba sign ma nga ba phin ïoh ïa kata ka jinglong chief whip te. Nga sign, ngam donkam hi ruh. Lada u ong ne Bah Bright im donkam hi ruh ban da ïathuh ïa nga para MLA, ngi sign namar ngim kwah ban ïa don bynta sha kata ka liang. Te ngi shu ai ïa kata ka jingkyrshan ba u pan. Kam don jingïadei, hynrei mynta ki sdang don ki, wat ki channel ruh kiba sdang ban pynmih khubor ba o ka la don ka jingsngewthuh bakla imat hapoh ka VPP. Ïa kata ka shithi ruh ba thoh i Bah Heaving, ngi dei ïa tip lang, ngi dei peit lang, ngi dei mynjur lang ban phah sha u speaker ba kan ym don shuh ka jingkynnoh ïa ka party jong ngi. Ngim dei ka party. Ka ong da ka sohsaw pyut ruh. Hai. Ka ong da ka pylleng pyut ruh, ong kong ka khlem rain sa lei pha wan thok. Te hynrei khlem pat pyni, khlem pat ai ka lad kumno ngin shu kong sohsaw pyut ïa u briew pat kam dei kein mo. Hynrei la ai lad te dei ban dom. Namar kata haba ngi la sngewthuh, ngi la shai, ngi la ai ka jingkyrshan, ngi la ïehnoh ïa ka bor jong ka spah, ngim kwah shuh ban thep vote ïa uto ba ai kiad, ngim kwah shuh ban thep vote uto ban ai jingmyntoi. Te lada leh kam kai te dei ban bitar kein. Te namar kata ka daw ngin ïa shah, ngi donkam ban ïa shah. Namar kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ïa mynta ka dang dei dang ka jingsdang, nga ong ïa phi, kam bat dei. Bad lada ngi shimti ïa ka bor ruh, kam